Ngai khu blei bat nga kerkhu ye pi baro ha ka kerteng ka jong utrai Jesus Christ. Ka khubor ka bon kren ha ka ne ka por ka long. Don uding ka jing pen khia. Harut ki umpo liu bakthang. Lapan syong no rim ya ka ni na ka kitab Exodus kat sanan nong kat kwat arposan. Ka ba ongkum ni te ula duai ha utrai. Te utrai lapan iya uding ya ubah ba ula bret ya kita ki kita ki ken ki labang. Ki kun Israel men ba ki lamino nari Egypt banet syarikanan. Haga jia lenti kaba dan kat jaba pet kat jaba pai. Ki lapoi ha ka wei ga jaka. Ha ka ka jaka ki don ki po liu, ki don ki wa duot, ki don ki saudong jongki. Henry ha ba ki sedang bandi ya kita ki haga syentur jongki masendai kita ki kala don ke jeng ketangang bat kimla bandi kita ki habaki la kemi lenti bakin di itna kata ke habreng ke jeng terkhong bat ke jeng sleng Henry kata ke kamlong ke babit bakin di kila ketangang kila kinyum kila bitar bat kila ngau dukha mensim hadu kata-kata na kata kedau ya kata jaka ki khot marah ka bamot bakthang. Haga bakum kata kapor Moses ula duai sya ublay. Baru blay ula pen ya uta uding badan Harut jong kita ki Bat bau Moses unshim ya uta uding ban pendaya ki ki bakthang. Bat Moses haba ula le ya kata ula shim ya uta uding ula bread ha kita ki kita ki ken ki lalong ki babang bat ki basyam bat ki babit bandi. Bakata kadai ke jinjia ke bapala kabala penlengo iki khun Israel ba kimpoi perkhat bau taudi ngubadan Harut jong kita ki ki bakthang ulong penban ke jubab na ka banta kita ki ki bakthang uni uding ngubadan Harut jong ki ki bakthang udai ka dur jong ka dingpna Jesus Christ ha ka dingpna Jesu ulayap daka bola shimno halade ya gijing pang jongi ya gijing sosi ya gijing khuslai ya gijing tim ya ka pop ya gijing bom hok bat ya gijing duk gijing tan jongi bat ya gijing kordit ha gijing Jesu la shimno ha ga dingpna men bola yap arjas men shwa na kata kadau no ban petcho Jesu bala yap ha ga dingpna baru bala mi pat na gijing tap uban ngai bat uban pendai da ka jinget ya ka ding pna Jesu ha ka nono ka jing shem ja ka jing kata ka long ka jubab na ka banta ka jing shem ka basosi ka jing shem ka baktang ka jing shem ka pai do nuot ka jing shem ka du jing kermen ka ding pna Jesu ka long ka jubab na kata ka daw ngi bau blay ula don lupa ke jubab na ka banta ka nudu ke jeshem jongi hangno kata ke jubab ka don ka dei hau Jesus Christ ubalong uding jong ke jing dei hau Jesus Christ ubala yap ha ka ding pna ubah habangi pendai da ke jinget ya ka ding pna Jesu ha ka nudu ke jeshem de ke jing hang ta kan don ke jing kala hang ta kan don ke jing pala bar ka kamba namar utau banget Jesu bala yap ha ka ding pna unyo ya gajing pelat unyo ya gajing penim unyo ya gajing tautama ya gajing jong blay udan hajan jong pi udan hasenda jong pi hakadono gajing shem jo gajing compare pi pai do not compare pi ktang compare pi do jing kermen compare katcha pi pet katcha pi pai gajing do jing kermen gajing kot lat sudah ki khud Israel hakani kapor habaki don hakani ke jaka katchabaki mat katchabaki pet ya kita ki baro ki ki long ki baktang Henry aingu yo blay namar uding badan hasenda jong kita ki ulong ka jubab naga bentaban pentiang naga bentaban penbang ban pensyam ya kita ki ki baktang aingu ru yo blay Jesu long ka jubab naga benta kanono ke syam ka baktang kanono ke syam ka basosi naga benta ke jingpang ka pop ke jing du jing kermen ke jing jot jing rem ke jing ke ying kesem Jesu long ke juba udan hajan jong pi tu nget yo tu kta yo
to pecha gading pna haga bau Jisu la yap ba ula sha na ka benta jong pi blay un ker khu yangi haga ni ka por bad ga jingkan tu kalong pila bandan haga nono ga jeshem jaga jing im ka bakat cha pi pet kat cha pi pai ki jing kut lat suda ki jing du jing kermen suda Henry Jisu long ga jubab nam ta jong pi udana jan jong pi khot yo u kerpat yo u ai bau blen pli ki khmat man sim jong pi ba pin yo i bau Jisu ulong ka jubab bat blay unle ka kamba nam ta jong pi upol badu sila sa ying bandi kila rwai ba kila duai blay ula ra ikina ying bandi ula sei kina ying bandi bagi yo ika kabu ka lat pan yalap ya unong ap bandi bat ban pan baptis yo ubad ka ying jong u hakatahi kamit u Joseph haying bandi ula long umrau ubala sha le ben bat ubala sha le bomday Andre blay ula say u na ying bandi siya ying sim jang paru bat ba un kalalong unosin siya ba ar hagari Egypt paro kaway blay ula ban penkala ya gajing shem jangi ka basosat siya kata gajing im ka balay lut gajing im ka batmay gajing im ka badap da gajing kermen gajing im ka badap da kata gajing kerhu hagabo blay ula ban le gajing im jong pi da ka pi pecho Jisu bala yap hagadi pana Jisu ude uding gajing im na u katut gajing im basisha na u gikijit ya kata gajing im kapadai blain kerku hagani kapor ngan duai naga bental jong pi blay bau kpa jongi bahabneng haga kerteng Jisu banan Nazaret ukhon jome na aingu ia me ko pa ba mela pha yu Jisu ban yap haganing phna ban ban mi pat na gajing tep ba no ba pech yu Jisu bala yap haganing phna ban mi pat na gajing tep uyo ai gajing kermen haga jaka gajing du jing kermen uyo ai gajing khia haga jaka gajing pang bat uyo ia kata gajing tautamai haga jaka gajing jot ba gajing pra gajing imbat gajing kasem ngaduai naga benta ki to try ki bala ker tawir ye ki saudong kat baki pet kat baki pai ka jing kthang ka jing du jing kermen ka jing sosi ka jing kutlat ki jing pang ki jing so sat jo ka jing im ki ba om don bala ban so thu andrei tang maki bat mame ablai to kta ye ki to pen khia ik to ki ba pang ha ka ben sim ki ba pang ka met ki ba pang ka jing mot ki prakhat to plai lu ik to ki bala sha khom sha te ki bor je ka jing dum ki bor jong setan ablai nga IT ki hekakti ka jome nga duai ba kata ka ba thang kan long ka ba bang bat ka ba shyam pat ka jing shem jongki nga duai atrai ba ben pli ki khmat men sim jongki kinyo i ba ka don ka jubab hasenda jongki jing shem jongki ba Jisu dei ka jubab ba ka ding pnau Jisu ka dei ka jubab na ka banta ka nunu ka jing shem ka jubab ban pen kala ban tau thamai ban khia ban pen im ker khui ki kutrai haga kerteng Jisu banan Nazaret ngat wai ngapan kini baro amen doblei un ker khui pi haga ni kapor naga benta ka buram joblei amen